Kakruo na weu breu kabla sapriang ba ke social media hakabedei bejing kwa ban itu no ten khasi hakakhnit ka pra jongkriti sensar jongkri India kabolo pen pau si sha ki ten ki basong nya bat ka bas ngode hiru kumbakalong hadu menta bat hakani kakruo la tho da ka bo ong kumni kum ka chai ban reu hapok chinyalam ki kan hon ba pher kabla ngodon kam ban wanra ban itu no da ka riti sensar ka ri India ya ka ten khasi leng ba ka khnit ka pra kum churu ki kan hon ma pher klem song thai ki dawa ya kan ye klem song thai henry ka basong si pat hasor shlong klem theng ek samla pule school bat college kinong hikai kinong tre kam sarkar ki he officer la sim ching khen tak ki khlung na do lai snem hado san snem karta la ban ong kuma san phong na ki sispa ki karan pharang be kim inang karan ten khasi shu habakli balai ke jubab kalong ni hap hikai karan pharang lupai ki namar anda kila lai school kin interview dak phareng bat chan barok ki school ru ki kren phareng kren be dak phareng ni hap hikai lupa khamtam kini kirta kinang kaketian kathlik bat kin kren kachaka bakin kren ten lachong ki hap ino bat kren be dak phareng lada kan long kumni hadian katukan nisnam kaketian khasi kan sacha no lada kacing dawa hai kating khasi haka khnit ka bapra kan urlong mano bathok apun kut kani ka karwa khubli sibon